Kajin Krenjong Deputy Chief Minister Preston Tinsong Kabaong berkentui kibreu hana bawat nomia bamdo kielik bam rungchur tang ban im bat ba ki barius pakro ki syakta hakani khlam kalam ka aka ka ba smusi ban yo ibo menteri rang ba komini hakapor kumkane ban kren kumne ban penmong ya kibreu hakapor ba kidang ya do ya ki ba e ba thon ji jongki kidang ya khun ya kani ka khlam kidang ya khun ka jing yap thangan hangne iwan ilong kumba kwa ban pendom kumban yaki bat nga kwa ban ong kumne kumu menteri rang ba phiri ban song thu ba ho ka khlam ka khta engi baro nakaliang ka koi ka khya hendrei kam khta kum jo yo borus pa bari badu kibadon ba em kidang la ban em saar lai snem khlam da kamai man kasngi ya ki belas ngi kila ayap lupa nama ki bela menta ki bam da me la da phim na mas ngothu egata phim don hok bande to nong mi khmat nama nong mi khmat ude bande uta uba pet e ka bha ka miat jong baro bat kham tam ya kitu ki badon ha jing jinjar kalong ka ek bas ngule ran ban yo asngo ban ong ba ka sarkar kamla khiye penbiang elade phile ayo ma phim to ka sarkar ka kamram ka sarkar ka de ban la ban penbiang e baro mangina ka tur ngila dawa ba pihap ban ai ka jingkersan namar man shim snemru ya kulari ka jingkersan hanre bon ni tip plan maka klem poi saki bade ban poi tis ngau bha wa e pendon kam kan ka khlam kum ka lat ban ya kamai spa ban ya bam sap bat ban ya ban ben sa shisin ya udu usuk bat ka isu kam dei ba kin pli ki dukan salet thiet nyelet thiet ka habam dan pisah ka isu kam dei ba tongin ya trailang hawa ngini trailang udu usuk lina do basdang kila sange ka kamai kaji jongki ki nongsong madan la shi bana menta ki kham yo shong suk shu ki kham bon na ki kham yo de shu ki jing de jongki tikin yo na ban basai ki khon khiti bat kalong ka aka bangi penrem jur kerkom kran jong ini menteri rang ba bat kal aka bangi de mas ngole ran badon kum kini ki nong mi khmat ki ba hakapor kum kaneru ki not ban penmong ya ki bereu ban kran ka chabalap bat ngim dan kam kum kini ki nong mi khmat kam de ka aka ka sarkar ka bajenja ban pet yo du usuk lada ka mon ka don mangi na ka tur bat na ka workers power ngila ajing mut na ba phila ban sai ka ni ka pisaro ban ajing krishan ya kitu ki babelas ni ong shim bat lum ya ka pisa ka wasit ai ya ibai emale r point san crore shim r crore 100 pongot phila yo shispa r crore sa megane san hajar ka wei ka long yeng spa r lak 10,000 kilong yeng phila ban ai hendrei pale phi ong ka jenjar nama phim don kamon bat ngila ong ru ba yakitu ki bakamai than palat ya kesilak kani ka di kapor ban khati naki khnang ban ya la ban ya emlang baro katu ka di ka pisau pai ba katu ka tulok jongki ru ka di na bami na ka pisau pai ba te mentangi ong ba kini ki benai ki ban wan khati no 100% bat sedang nak tulok jong ba Preston Tinsong bat ru ya kitu ki useless appointment political appointments ni stai pendau pendam no bat shim kitu lok nang tu ban sapriang ban ai syakitu ki ba shim jing e shisha hakani ka khlam